Muksor Kapatisi TV. Daka jingtrai shitom ki dkhot ka khasi Students Union Bengaluru Unit ban pensa priang yakadur daka pata yaki poster bad ha social media khaddo yawai lalap yu ba Chaltbha Muksor ubala ja nadu ka santarik ukala lingkot ar cara penrio bad ubala telefon khaddo shala yeng na Jolar Petai Junction Railway Station Tamil Nadu. Uba Chaltbha Muksor ubadai unong song snong jong kalarembai dong pokti East Giant Hills District Meghalaya ulami nala snong haka artarik ukala lingkot arja punrio bat haka por kumba kharwi biji menmiet ula led belasha Bengaluru daka basyong daka train la labba ka jaka ka badan khaddu ka deha Jolar Petai Junction Railway Station Tamil Nadu haka santarik ukalan kot arjar punrio haka por kumban riu bajim step bad nadu kani kapor ki bahayang sem kim shimla yo ban phun namar baka phun jong ukala lep hadian ka jingpan sapriang ka KSU yakadur haka social media ki Pulit ka Krishnagiri Police Station kila pentip syo presiden ka seng usamla don boklang nong phut ba kila lap yo ba Chaltbha Muksor ubala don hapadang ka jingman saw bad la penken no yo usha Govt Medical College and Hospital Krishnagiri haka pratrik ukala lingkot arjar punrio haka por kumbal lai baji no pasingi ha hospital ki dkhot ka sang kilala ba uba Muksor ulaman saw na ki benta jong ka kejat bat udon ru hapadeng ka jing sumar sukher jong ki bor peniat ka hospital da ka jing erap ki dkhot ka KSU Bengaluru unit na kaliang jong ki bahai hasem uba Chaltbha Muksor bat ka KSU Bengaluru unit ki penpau ka jing songu yo superintendent of police bat yo sub inspector ka Krishnagiri Police Station bat kumjuru ye ki bor peniat ka hospital bat ye ki riu shimet ki bala ajing erap ban labdien biang yo uba Muksor.